kalami ka jingkano bakawai ka company ka belatip kum ka Indranosh Gas Grid Limited IGGL kalawan bodak jubor haki jaka jengki riu shimet haki shnong kathain umden nong tulu bat hakongwing rong hilik na kabenta ban pinya iki pipeline kibawan na jala Assam kitrai jaka na katega shnong rengkan bat kariboy Youth Development and Social Organization RBYDSO kilali ikendu yau Deputy Commissioner Kariboy District URPD upadhi haka Arfatrik Julio haringkat ka dorkhas baklapan kre batho persya ya katega jingle don bor katega company kitegi pipeline ki ban pinya lengba shadu mauri khoeng ban poiru shadu rilom jentia hadu serchar loong kitrai jaka uba Arnold Singli president ka RBYDSO uloong bau teu disiu lakantai banikran dak ba aida bau haban be shakawe ke jelang berlobtha bakin le ikendu yo additional deputy commissioner uba rabor lang kharbi khiu henry kani ke jingkan kamsyam la ai jinghun satya yaki bat lami jindan no nakatega jaka ha conference hall chongka office UDC Gum kita jaka ngi persyajur banwan kini ke pipeline nomor kini ke company shua banwan ru yang ngi klempanjing bidayar am dangi keliru mun ya shna kani ke pipeline mun ra lentine kum no klem juba bayar am dangi keliru bun sen ru klem juba mun le ayu kani ke lan balik ki wan surbe kani klem juba bad hadu men tata dangi kwa ya kren ru klem juba tengi dak pentar jungi tinggal du bun bad ke pentar ru ngi pay dakaram kasya Manalor bangi pena karam kasya maki kiai dah kata kajaka. Ada ngidu ladangi du kata ke pontor ngingin bam ka ingi ki babi. Nyimton kam ngendon jam. Sama ki company. Nengingin bam ka Kisau maki kisau katna. Hendrah du mentangi samjok jingtip. Ngakum kawai nagi trai jaka ki bangat hakani kejingya jang uni pipeline gas. Ngapan pau yu kejing sosi ka bakrau. Halor kani kejing le jang ka company. Namarngi kani kejing le jang ka company ka kami kat kum kilenti la neki rukom ba kadai banian nrei ka ke bangi yo kalong kadai tang gejing thombor kadai gejing bat bor sudah kham tam ha ka bedei bat kitrai jaka ki jongi ki badai segithi ki nong kendong ki jaka nong kendong mo ki babun ki dei ki bomnang ki bam start kim te biru ban pule kilek kum no na kaliang jong ka company ke basusi kalong baki penbiet ya kitrai jaka da ka baki pan ki documents ki jong ki kum ki bank account ya ki ID jong ki kum ki ipik ki adhar bat ki pan card ru ti sakawai ru ka bangi yo kalong bana kaliang jong ka company hi kalek kum no ka persang ban pensiona wat iki NOC haki kerteng jong ki snong bakamut ban pha sain jubor hakirang ba snong ti nakaliang ka jong hi ngosngou persya bat ngara persya jur hilu halor ke jingle jong kani ke company bat ngaso bandong bana kaliang jong asimet hi nga persya jur bat nginam ai hiru ya ke jakala da kalong hakani ke dur bangin batai halor ke jingi onong bat ke jing du onong ngim tem namar na kaliang ki jong ki kamdon hiru kono ke jing batai bat yo le si thrai la da kanwan ke jing batai ru na kaliang jong ki kila ban batai tang ya ke jing yo onong namar bun sini ke jing du onong ke company kam ju batai ka jingwan jong kani ke company haba kala long ke jing thombor sisya bat kala thombor saba palat hiru namar haba ngipet iki siti ki bapa hadian ko ong bakala ade banle iki awareness program kala ade banle iki iki bentah ki bamaka ka don kam te handrai kum ki public hearing bat kiwai handrai na kaliang jongi ki trai jaka pada ngi klem don kum kata gijing pentip ngi klem yu ahiru ban syong haka awareness program lani haka public hearing ki jongki ban pentip syaki dor bar sinong ki jongi kalong ka basyam jing sisya namar syubu kum ngadai sinong na kawai handrai ke jaka ke jonga pat ka don syawai te bangin pentip syaki rang ba sinong ki jongi ru kitu kirang ba sinong ki ba long syubu kirang ba sinong kum ki jonga namar upai line gas uklamiat na po asinong jongi kirang ba asinong jonga kim don bentabat kim tip ai ru em ha ka bayadai berkani te kat kum ka jing tip ka jonga ha ka por bangalong rumba asinong te shwa ban survey ila pha ka we ka chithi ba in don rengkat bat ki te ha ka to ka si ngala lek pen i ha gitu ki kita ki pentor lah ni ki per ki ba ki kerteng jong kita ki trai jaka te ha ka sin ka baar ba ki wan survey ngalaong ya isar pi kan dia te ha to kalong masar ba pi pentip tang yang henre nga klem la ban pentip ya gitu ki trai jaka hato ki sya hi nga keli ya ki te ong penban yang ba katangin pensiu ya kador i ong kumta katangin pensiu ya kador bat kumbaong meneru ngala ya keren ngala ya thu ba hadin katokat ne singi bang ya kendu biang ya iba ngakeli te katno sar ba ya kata ka dor ka ba kin ai kata ka company ngakeli te mei ong ba ya kata tingim patla benrai namar ngihap keli shwa napo revenue
Manang bentak itu kijing tung kijing tep. Ngihap ban kili shwa na po horticulture but agriculture iong kumta. Haga jing sha shwa ban tre ja ka pipeline ane ka teka company lade ban pendep shwa ya baro ki jing don kam lade ban pensung tu shwa yangi ki trai jaka henre hadu menta om don kata ka jing pensung tu yangi ki paiba halor kane bang idon kata ka jing umdum ha ka jing perkhat ka jungi kum kawai na kisang balang ka bapit na benta ka baha kamiat kham tam ki nong sung ki basakta hakaduk ki nong sung ki badon hapden ke jinglong bit nagalang kaseng ngi kloy banera beki te de nakata ka daw nagalang jongi ngi don hang ne krui bat kini ki try jaka ki bala sakta te ka phang bangiwan hang ni ka long ban mut ban ya kendu ya audisi jongkari boy district ban wanra ya ka komplain ka bakini ki nong rep bapli ki basakta ki wan bang komplit yang ikum kasang teng ngelang jongi kasang hadin ka jingwan ut ka jingwan nam ka jongki ngim ban se ban ya lam ki ngim la ban chu i ki ngim chu la ban khen bi ki ngim chu la ban nyon be ki teng ngelang jongi kumang long e phi ngi don ka jing tumu ban ya rap ya ki rangli ki juki ngi lam ki audisi bakin yo ban wanra dalade maki ya ka biu jongki bakin ro ban ai ka komplain audisi kapang jungki kalong kadai syapang kawa ka government of India kamut ban wanra ya uni natural gas pipeline ubalakhon kerteng kum Guwahati Shillong Silchar gas pipeline but ya uni pipeline la paniat ban lachna da ka we ka company kabalatif kum ka Indranush gas grid limited IGGL bat ka ka ba penlong ya gini kita jaka bandon ka mensim ka jingduk ha mensim kalong hadin bagane company kalawan ban sorbe hagi jaka jongki tat hadu bagane company kaya sorbe kam don kano ka jing pentip ka banya nam ta gini ki trai jaka ba pli kisah ka umdum hadu benda kisah ka lungo na kata ba kisawan ban komplain hangi